Dien ke jing ot jing nam ki pat ba nong ram na keleng ki jaka ki padang hap apo upot usam jong ka Khas Hills Autonomous District Council menta ka sngi ki executive member ka brai pet ya katanat market haringkat ke jing don lang bat ki wede ki executive member pat da ka jing senran lang bat sim ka hima melim upa im ai na manik sim kila le bat jurep hi dala di na ka benta ban lap ka jing shisha halor ka jing keno sha ot kilo ki nong ram ha ki nong khayi ya kane ka jing jurep na kalyang jong Congress Mary Kharpuri lembat ki executive member bakantop yo ba kan sai karbuki uba teibor pathau lembat uba jambor war kilas dang na yo delang hakani ge jingjurep nakalyang jonga Congress kala yo ban yakendo markmat bat ki nongram ki badang wanra iki mar hapo kani ge yo bat kumju ru iki nong thiet patang ya ki jor ki bawanra da ki nongrap bala yo ru ban yakran bat ki tei halor ka jingot kilu Hakaji yakran bat kini ki nong rap bat ki nong thien nakalyang jonga Congress Mary Kharpuri kala thu ban nakalyang jonga himam lim kala don ka hukum bala khang ban ot kilo ya ki mar jong ki nong rap bat kala buru ka jingker pat ba ki dei ban don ka jinga su thu jing mut hap reng kini ki alyang mamla ban lait na ka jing du nong Iwan senang tu, namar balik ba, dong balik yang lang deh. Hindi ba nong ba, hiru pinumbiang, kini ru papli kinong rap pinumbiang, kan? Kini kaya ka mangini kuah, nampak sini namar balik. Kini kau kilo jika yang kedua no. Kaya tang ba, kalau dan kau order jom nak kau ka, nak kau kain. Kau order jika sisa nak 1,000 kat kendai lah, penmi na kahima ayu, no, nak kain sen. Namar balik ba, hindi siya ban kilo, hindi ban wing lo diki, ayu mo. Jadi berni kerja. Adin baru ini mah. Kau saya di berni diki. Oh, Tak nak betul. Hindi ban sulit lamsam. Nama kecil lamsam kita beli kila, mat sisa kecil. Ni kerpat lem kenya piru ba, long nai kenya tan kenya kinong rap kita beli, long ni don kejik snow, piru kinong kayi, long ni don kejik snow mo. Baru artian. Kata kecik sisa ko, kade, kata ni tu ihapot ang balong hindi balot by direct pinto. Piso ko, kau yang kerja Jeb sampai yang sakit. Dia tahu pada stang tu badan. Apa bah? Kau kan dia tu. No, kita nyomar. Kum ka order napo ka hima meliam ru hila ai ka basahi na du snam arajar handai baswa daladap penhab ya kima sathawi ke berni la ka jong ka kriya ala ka jong hangta sai pe yumar kan ha umno batai tak support betai tidak ada pisah kini ada pisah yang terakhir tapi nak kumno yila sih ada kilo ke mana itu kira yila cepat lah sekarang pet nakaling nyok usiara nai alat kan menle umta Burang nem ya ka order ke bangi na police council E3 nakaliang ke jong kahima mau ruki election banung dan kemu kan ke jing long isuku banya long pi ban ma de ke jing ki ban ma de ke jing nama apa kado sakeno mangi ibade kmi ibade pe kaya sakeno be mangi sakeno kahima sakeno ke police council kelong kamlong kom ne kan ha ki pe nakaling chong ngi pe yengem dei ra bangi le ben yep se ki nong rap pe kan ne la kerda para light lo snap kalia long kom ta ken ki nong rap rom de hera ban khnyap than ki nong khai rom de hera ban ya khnyap than ali de ban ya pen bai lang kum no ban ya im lang ban ya long lang kum chu ko ju e kan ko at ni ai kum chu ko ba yo ni ai kum chu at te ki ba ni lang ko de ko ni ni di lang ni yo kum chu ni yo shi ti ko sa la ka ini nak liang jongi ini di bakayi ini kita lihat jongi omnya sekon kilo dia sekolah bahaya saya gimana kau yang kerja kau yang keporni angka ben sesuatu kum kami ketuk order na 2,000 kat kendai ni hap ri ban ya betek kum ketuk order
Habayakran bekilat pathai kubo nakaliang ka Congress Mary Kharpuri kalaong. Bakaladap ban pathai ki nong thiet pateng bakim dei bon chu ot kilo bat kriya bat berni. Kan long ka jingdo bakrau nak banta ki nong ram. Kumta kalabu ka jingkerpat lada ot kilo ki dei ban jiet chuai ki jhor ki jhap bat sathau pat. Haka jo kapor nakaliang jonga Congress Mary Kharpuri kalapan pau banakaliang jonga ki HADC ka hap ban perking bha nak banta ka jingbha lang jong baro. Kejingman kejongi naga council ringkat bat ki IM kejongi yang tidak po ke HDC I barang kensai I bade IM in charge ka trade I ba tabor in charge ka council building aga jo kapor I ba jambor war in charge ka ilaka ti kejingwan kejongi hang ni kade halor ka ni kejing ut kinong rep mo hadin ka bangi ila dep yashong ka meeting ka baminen kasngi ti kaladon karai na baro kiliang kabangin wan hidala di hakas spot ban yui ya kata kejinge kabakita kinong rap kimat ha bay bat ka od kilo ti hilaya dep ya penbet ha padang kinong rap bat kinong khayi bakide bandon kejinge smong thu jimut ba kinong rap ru kide ban so thu ha baki ai kimar ki jongki chi kinong khayi ba kinong khayi ru kinum mo yabja e ti ha ju ka poru kinong rap ru bakim dei ade ban do nong ti ndai jingshisha kaladon lupa ka order na ka office ka jong ka hima meliam na du arajar khat khandai kabla penmi na ka office ka jong hima meliam balakhang ia ka kilo ndai pat kin thau tang ya ki kriya bat ye ki borni te di hangta bakin sala ban thiet ye ki mar ki jong ki amdei shu ban chu at lam sam be kinto nakan men scam bakani ka jingwan ka jongi hakani ka sngi kan long ka basai so but nakaliang ka jongi ru ngikirpat rep ya kinong rep but haga jo ka por ya kinong khayi ka bakin ya trailang ka jing so thu namar ba pi nakapor sha kapor kinawan ki jing ujor haba khado sha kano kahima melem sha kano ka district council te kan pau shairu shabar kumbangi ngimle ye kata ka di ka way ka ba ngiru ngi kwa banai ka message ba nakaliang ka council amday ka ba ngi shushong ka lengti ka ba ngimdan kata ka jing snowkia ndai ka ba ngi snowkia na kata ka daw bangi sawan ndai ndai ba ong bangi wan mentaro banong lese bashuan na banta ka no banong ka daw ndai baroshi ka tu ngila trade ka kam namar ka kam la ka kam banyak lese mo ka bashuan Shamadan Madia ka banchuya ya kumni na kapor sa kapor kami kamlong hiru bangiru ngin chuan mar bangiru ngibon kami ngingets kem bahapo ka jingpet jingkmi jong ka hima melem hi bangingets kem banang ni shakmat kanum dan chu kanu ka jingujor kani te kadehi ka hima melem ni ken kadehi makate ka mo ka sol authority bomba haban pe tingi de tangkinong kmi bat kinong ayumo tindai kadai ka hima melem hi ka bade ban kmi ban pe ya kata menta kaladan hapo law department but ngasno ba chen hi kan ngin sayo ya ka asen na po ulat jong kajala jong bakalong kat aduk mentah isi hadin bengilayo ya komplain na kaliang ipai ba nong rem ha ka biadai bat ke jing sha ot kilo po yudu tingi sneu ban ong bah ne ga sngi layo ban wan jurip lari ke jong ki kman ban yu i ya kata bat ngi layo du ya ka ban ya interact bat ki nong rem haringkat bagi nong di banang ne sakmat kam desu banduan kajing wat kilo bat iya kane ngin pentroi kam habaro kawe hi ka jurisdiction jongka district council bat kat ba ompat yo ya ka asen no gubernur nagaliang ke executive committee jongka khasihil atar district council ngin sapni ya executive order bakane kijing wat kilo kam dei tang hapo upur usam jongka himamelim kan rekan dei bet habaro oeka Sedilone. Mugiyo jo konsul. Baro. Baro ka jurisdiction jo ka council